Uba Titus W. Khan, Chief Executive Member, Kakasil, Sustainable District Council, KHDC, Uloong baki MDC, Hakis Nambaladeb, Lengba ka discretionary grant, Kishim ya kapisa Hanrei Kimpen Biang Pat, Yaki Utilization Certificate, Pat Kani Kalabu Jing Abha. Uloong ba menta ki MDC kin hab an penbiang shwai ka UC, but on supply pat ya kapisa. Kani kalawan hadian ka jihkran ha ka jelang ka Executive Committee, ha ka arpoitrik jeliau araja arpuar, ha ka balai kran ru halo ka kaifat CAG, ka balapai binian adu usnam arja khatwai, hadu usnam arja khatlai, but kampat dan pat ka kaifat nadu usnam arja khatlai, hadu arja khatpra. Ha ka wai pat kaliang ka KHDC kala rai ru banthung yau charter accountant, na ka banta ban yai be yaranti ki kam ki jam, but ki jingkan jing dia ka council, ha ka ba on yit binia shisien lai benai. Bat mentaka sing le tai bin pabin kawi pakawi ka observation jong iji. Kabaningkong hakabede bat ka ban maintain ye ki records. Ki badai ki asset jong ka council. Ya kani ka bantang ila IT how I am in charge jong ka council asset. Kaba nakaliang ka jong la de le lepa ban form ye kawi committee ba ban maintain ye ki asset jong ka council. Maki ki tiar jong ka council ka badan mo kum ki me ki komputer ba kum ta cerita te ya kani ka bantangi ngin sat pentip show eji ba nakaliang ka jongi ngila don ka committee ba ngila don ru ka maintenance ya ki asset jong ka council ka ba ar ka jinga dei ba kani ka discretionary grant lani kata ka by mo ka balong kum ka kenjap jingarap ya ki MDC baro ke bangi juai nakaliang council. Kani ka DG ka bangi ong. Habangi ai ki MDC kamut ki ai kalong ka bayarap yaki na bantaban ai jingarap ipat ba la kalong ha ka pang ka stom la kalong ha ka no kanu ka banta ka ba MDC usung day ban ai jingarap. Ti baro por ngiju ai shwa ya ka pisa bat usa submit ya ka UC. Ti ka ai ka bangilap mentakat kum ka observation kalong ba kibun ki MDC kim ju submit ya ka UC. Hadin bagi layo episan rikim submit. Tekani ka bu jing bat kapan pau ha ke report jong ka AG menaka por sa kapor ba kimju don kini QC. Tekai ka baka isi ka rai menta ka long. Ba baro ki MDC menta habaki ai jing arab enu kamut kidi ban submit shwa ya ka UC. Hadin bagi la submit ya ka UC kin salak ban yo ya kani ka DG. Pelut shwa. Kin sa submit dengkat bagi cash memo lani kinu ki receipt ki babiang ban pensaki ya kajing pelut jongki kat kum ka amount ka bangin sanction tingin sa pelat ya ki kenang bahkan pensuk ya ka office ban penbiang ya kini ki UC mentaka singi larai bantung ya UCA chartered accountant uban long kum hakaju ka por kum inquiry officer but hakaju ka por un guide ya kini ki account staff ki jungi lani ya ki heads of department kumno bakin maintain ya ki accounts kumno bakin penbiang ki receipt kumno bakin penbiang ki cash book but haka juga poru un ai ka report sa isi ka ka jinglap ka jungu kanang ba nang ni syakmat nakadiang ka isi ngin sim khia la dalap kinu gini gijing duna haka jing dai ban maintain ya ka accounts haka ni ka office te ka kumbang la ong mantan ngin thung UCA chartered accountant bolong well experienced kenang ba unlap lut ya kini ki jingduna ka yang ka account uban long ru ka juga por kum inquiry officer uban inquiry ya ka jingbit jingbiang jong ka accounts